Yaro utrai ngok man hagani ka step an wan lam shapi ya ka tin ka jong ublei sa hi sin pat hagani ka si ka pathamai ba ka step ka pathamai ngi we bi we ni sngongu e ublei bula ai ngi sa hi sin pat ya gani ka lat ka bangi yo sngo ya ka tin ka jong ublei ka benta ka bangan kran hagani ka step ka long Khraw ha jingieit u batut ban bitar ngan pule na ka tin ka jong ublei na kisam ka ba hispa sa busan ka dokhat ka ba phra ka bible ka ong gumne utrai uba ai bat uba dap ka jing smosen uba tut ya ka jing bitar bat uba Khraw ka jing isen kani ka dokhat ka de ka babatai bat pen ka jing long ublei jongi u ba ai ka bakran ya ka jing sbun jong u halor jongi u kurku u pendap u ai u kurku bat hapdeng jongi ta ki jing kurdu ki bangi ngi sham u pendap ki jing ran kam jongi tikat nu kham tam lei habangi perkhat ya kata ka jingai ga jong Jesus Christ na ka benta jongi iwe bi iwe ni sngongu yo ble bi ki men step kan mau ban kran sha utra ban ong ngai ngu ga jingai ga jong me la da om dai ga jingai ga jong ble nimlong kum ni kum bangi long isngongu ga jingai ga jong ble bangi shakri de ble batap da ki jingai baru ble bangi shakri de ble batap da ki jing smosen ru ong ka tin ga jong ble la da om dai hi da ka jing isen jong u yangi la bam du kan mau ki jing isen jong u ki yai thamai ha ka jing im jongi man la ka step ta bin shem na ka tin ga jong u ble na ka jing roi smosen kalunang ka balai ka dokhat ka ba ar puar pat ka balai padengin shem na ka benta ka bangira pule mene ni kisam ka ong ba ublei jungi ulong ublei batut ya ka jing bitar kadang ka wi ka dokhat na ka tin ka jong blei na ka kitab proverb ka lonong ka bakhat san ka dokhat ka bakhat pra ka ong ubriu ubatut ban bitar upanya suk ya ka jingele hani pat ngin shem ka jinglong ka jong ublei jongi ublei batut ke jing bitar hapdeng ki jing bakla ki bangile ni pen sngosi ya ublei ni pen sngosi ya u ngile persha u da ki jing mut perkhat ki tien ki bangi kran bat ka do nut jongi ka balong bomman na khmat jong blei henre kita ki jing long bat ki jing le jongi ki ba pen bitar ya ublei henre ngi dan ya ublei ubatut ya ka jing bitar ka ba mut uba yaisha ha ka jing shisha ha ka ta ka jing le jongi ka ba pen sngosi oblei ka bangi le bersha oblei ka ba pen bitar oblei le se kala de yengi bangin mat e ka ta ka jing bitar ka jong oblei la ne oblei un the e ka ta ka jing bitar ha ka jing im jongi andre ka bible ka ong oblei jongi ubatut ka jing bitar ka ba mut uba yaisha ubadap de ka jing it ka bible ka ong naga shigi nong rom kala nong ka ba ar ka dokhat ka ba sau ka ong kan mau bangim dei ban nyo ben ya ka jing kan rei ka jing sbun ublei bat kata ka jing sha ba ka jing sha slam ru ka jong u khlam da perkhat satya ba kata ka jing sbun ka jong ublei ka thau ya lam ya me sha ka jing kala ka ba mat hang ningin kan mau ba ublei jungi ubatut ka jing bitar kamut satya ba phi enjoy ka ba phi kwa phin le ka ba pi kwa phi im ka ba pi kwa ka badang im ha per thei phin enjoy ka jing im punsin gi jukran gi ju ong ya ta kan tin kan mau ba de ba phi long gum ne gum ba phi long phi lat na ka ta ka jing bitar ka jong ublei na ka daw ba ublei ukwa ya phi ba phin kala ka ba mut ba phin wan sha ublei rang ai phi ka por phim ha ba ka jing bitar ka jong ublei phi im gum ba phi im man gasngi phi yo ka bam pila bandring bat penhiar mensim kumba pijulong dei naga daw ba ublei ulong ublei batut ka jing bitar kwa ban ai ganu ka jing bitar api ndeu ai phi ka por ba phin kala ka bamut phin phai sho phin priang yo jisu ka jing em jo phin yo mat yo jisu ba phin yo ka jing pan em kata ka de ka jing thmu ka jong ublei ba ni shakri ulong ublei ubatut ya ka jing bitar ka bamut u yaisha uap yengi bangin kala ka bangmut nginom ngin i no i kita ki jing im ki ba rim ki jing im perthai handagin phai shau kane ka long ka tin ka jong play wat nom nyu ben wat nom shim ka bu ya kata ka jing kan rei ka jing it ka jong u ka jing spoon ka jong u ya kata ka jing ya sha ka jong u play ubangi shakri ulong u play batut e ka jing bita tinga nget ka long ka tin ka jong play
kan dong ka jingkar khui pi iwe ki basha skor ngan duai atra Jisu ba ye jongang sungu able ka tin ka jome ka ba mira ai ngi ka step ko trai ngaduai ko pa able na bentai tu ki basha skor ka tin ka jome ko pa bangin sngau thu ing ko pa ba mira ublei uba dap lagi jingai ing ko trai able jonga able ba dap jing sngau sin ai ba uba tu ba bitar atra Jisu ba ye jongang sungu ya me ko pa ublei uba ya sha par aing ko try bagane ka tin ka jong me kan long aple ka jing hikai ki ba yo sngoing ko try Jisu ba ye jonga bala dan na preng jong ki ko try Jisu aple ki ba dan kam man kala ka ba mut ba ki ba sngo thu ba ki hapan pha shaming ko try aple jonga to priang ye ki ko try map iki pop jong ki ko try ai bakin priang ya me ko try aple kum nong pen im jong ki shimat ko try Jisu kur khu aple ya baro aple ki ba shash ko re ka tin ka jong me ha ka ker tengu Jisu idwai Lingkul kui pi iwe baro kuble shibu.